babon nengi kipai ba ngia syam la nengi tep ba uso apple la ne uso ping la ne uso pomegranate ki de ki so ki barem do tam hendai la ong dang dan pat sa kum kini ki wiki jaj so ki barem man kini ki so ro bakar tang chu ne uso ude utau Uberry king melon ne uso ulang barem ba do katata bat ka dor chu ne uso ka poi ha do kum ba khandai lak tingka tang uwe bat uneu jaj so umi ba tang ki chaka ki balong khriat bat ngathrai chine chaka changiru dan caka-caka ngatarai ula ban em ba yo dan pada jopi bakwa ban thong ya kum kini ki jaj so sa super syang lewat sembai na po ki blok bat ya uneu so ubang apani yang ne menta uneu Uberry king melon uneu de so bala thong kerpang hapo katika ri Japan hapo katika Hokkaido island ada katakan daulinang Hokkaido kabadan hapo katika ri Japan lang ba uneu so kador chu kalong kum ba khandai lak tingka uwe ke ga daw pelong uneu so bon rem hadu katata kadau kalang ba uneu so de uba thiang ba uba singiam ba bot boya rab ha bante kamet ka phat ka jongi balong ru ba ka siempor ban thong uneu so ba dan kam ru na ka jing tre stom na ki liang chiki nong tre lengkha ha ka bai dai ban thong uneu so balai thu ba uneu so la thong ba ki banai me ba banai August ha po kategori Japan hendai chane ka lain jongi ngatharai ha ki banai Desember Januari ngatharai ki laban em namar hakini ki banai chane chapo ki lanjongi ka jaka ki long kriat ba pat sakawe ka daru ka dei namar kani ka klam ko bet khat khandai ka bala sapriang hak lang sodong chak perthai bat ka dor normal ne ka dor ka baya saide hapo ki yok ya hapo ka ri Japan ada ka perthai ka ba ka long ko ma phra pho hajar tingka uwe henre mta ka sin ang ba new so la pois na do ma khandai lak tingka uwe kasin baning kong yang abngan syam bakini ki kinyang ladang ikir kat ki ki kumtai hendai ada na pranjang phiru bampat syam sampai jangan ka video bat phila ban i ba tang sugar kat ki ki kinyang ki laki Piang. Piang.